Kerai nak kam jong Dr. Jemino mau tho komu General Secretary ke UDP bat ban Weng Shisendon Ïalade na United Democratic Party UDP kedai kerai ke bola dapan sim kam haswa kata naduk kita yo baar jong benai jemang arja arpusan. Hakajiyok pediang ya kasiti ke bola pa sau Presiden ke UDP ubak met ba lingdo ke bola pentip bola resign sendan na ke UDP lalak ban syam bakani kasiti kedai ke bola soy nadu ke arpau tarik jemang arja arpusan. Hagani ke siti u Dr. Jemino mau tho uloong bau kwa ban pentip bola hap ban resign not na kajing don kajing hakajing long Shimet kiba la ban kiar kumta ula hap ban resign kum mudkhot jong ka party batru bon no ya ka kam General Secretary ka bola don menta uloong ru bah ka party ulong ubadon bok ban syakri kum unong thau an working president nadu usnam arajar khat saw bat kum General Secretary pat nadu usnam arajar khat rio hadu kini kisngi bat ban Pynpaw ya kajing sngongo ka bakraw ya Ïalade ki lenti ki ba ka party kala ai hu barok kini kisnam ban syakri ya ki pat ba jong ka constituency jong u bat ya ka Jylla. Uba Jemino ula ai kublai ya kajing kersan jegi para nong trai hakapor budang dan hakikar dan beper hakaseng bat ban pen sngo bakani karai kade ke Shimet bat ubat scam ya ka nong rem jong u halor kani ka kam. Ula pentip bola no Shisendon kum honorary advisor ke Planning Investment Promotion and Sustainable Development Department Government of Meghalaya. Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.